step ka bahabat ka kemen ya pi baro iwei ki baju man sngap acha ashkor ya ka ni ka jingpuson bala penbet da ka good news TV ai kumlei pi baro ha ka kyrteng bathyang tam jong nong pen im jengi u Jesus Christ about try ki jingpuson jengi ha ka ni ka tayo kom ka jingpan kan mau ka long shapang ka beneng kalong ka yeng shong ne jengi ka perthei kalong tang ka yeng shong basa batang shipo ka jingklat ki be bathon ka pen kan mau yang ngi bangim don ka jaka shong ne hang ni hakendo shanong in let nang ni kalong ka jingkeli ki babon ki jukeli ka Bible ka don ka jubab yakani ngin let shaka yeng bala Khreh yangi the gospel Ioannis ka lenong ka bakhat saw ka dokot ka baar ka ongkum ni ha ka yeng ukpa jonga dan bun ki pulit shongne ha ka por ka badang trei shabar jangai na le yeng ngaken mau batang shudai ka sngi pan wan pai she yeng kalong tang ka jing kemen sudah amla ban batai dala shong ha ka kali kamen siam ka shuki be dik ban yo poi no she yeng kwa ban poi kloi no she yeng she sin we parlok ha por be shong ha ka kali bat nga kompet chi i bat ngayu i be ida kenyat yung tu unar ubadon ha ka kali ha ka seed bat nga ong ye i bali pile akum tu bat i ong yang a be kwa baka kali kan ya wut ban poi kloi no she yeng nganget baro gitu ki ba puli shabar jangai na le yeng lani ki ba trei jangai na le yeng ki sngo kumju ban let pai she yeng ka dei ka jingkemen ka ba krau tam ha ka khalai tarik u Oktober hajar pusan ki leno Hamas ki la pelat phongut ki nong Israel ki bala syakem kum ki hostage ha ka jingwan pai ka jingki nio i kat no ka jingkemen jong ki kme ki kpa ki ba yeng hasam haba ki ba i ba thon jong ki yo banwan pai shalaye ka jing ya kedup ka jing ya do ya dat ba ka jing ya jau umat ka ba kemen ka penlong men sim ya barok ki ba pet ya ka jing ya syempat jong ki hostages bat la ka yeng ka sem ka jong ki u Jesu ukran ha ka gospel u Ioannis ka lenong ka bakhat saw hadu lai shapang ka yeng ka ba unlet ban Khreh na ka bynta ki senran jong u ka dei ka yeng ukpa jong u ka yeng ka ba ulami ban hyar sha ka ni ka perthei ban pen im bat wat ya kita ki balaja uta ubala thau ya ki met beneng bat ki klo dagi brilliantly one ban im kum mystery Nazareth let's see ushna yaki meet ushna shuki ushna yaki yengru uni unong thau ba krau ulet shakata ka nong ba ban Khreh ya ka yeng ba kumbo ong ba ha ka bangalong mga piru pinlong lara ki yeng ha ka perthei ki pen kemen yangi hadu kata kat no tam kata ka yeng shong ne kan long ka yeng ha ka bangin snolong nong wei henrei ki baro kinlong kumbangila itu lupa kin norwai shaman sim ki jurwai shapang kata ka jaka shong ne pakalong ka yeng kabangin hap syu ban mi naka kalong ka yeng kabangim dan kam syu ban sngewbha ya ka la ne repair ya ka kadai ka yeng kabadap da ka jingsuk bat ka jing
Kata ka yeng, kam don shu kitu ki jing kau, ki jing hala, ki jing yanea. Kam don shu ki jing jau umat. Ha, kata ka yeng. Palangit ladangi day ban trang. Ya ka bakum kata ka yeng. Ai bangin hikai lupa. Nado nang ni na perthai. Ban don ya ka yeng ka badap. Da ka jing sup. Bat ka badap. Da ka jing e. Kanang ba andangi lej siya kata ka yeng syong ne. Ngila itu ni long familiar. Bat kata ka yeng. U Billy Graham. U ang. Pagi beriu kan saya sengau. Ba u Billy Graham u layap. Uang wat ngej. Ya kata ka kubur. Ang ba u Billy Graham u lapen kala address. Shimyap. Henry u lalej siya ka yeng u kapajang u bahabeneng. Ai bangi ngin penlong ya ki yeng ki jangi. Ki yeng ka kemen ka sup. Kanang ba ngin ngau terang ban yo ban rungpat sya kata ka yeng syong ne ka ba u Jisu ula Khreh na ka bynta jangi. Habau ong ha ka yeng u kapajanga don bun ki pulit syong ne. U Blei Un kerku bat un yarap yangi. Ngin ya duwai. U kapajangi u bahabeneng. Aingu ya meh ku try. Bamila iit shua yangi. Bat try. Mebu na ka bynta jangi. Ya kata ka yeng syong ne. Ka bamila Khreh. Ling bau kun jang me u Jisu Kris. Ban pen Khreh. Ba knang bangila ku try. Ka ban syong du. Ha kata jiunam. Ha ka jing sup. Bat ka jing iit ki jang me. Try yarap yangi. Bangin long ru kita ki ba iit ya ki yeng ki sem. Nado nang ni na kendau. Nang bangila ban yo ya ka jing kemen ya ka jing sup. Ka ba me hi try. Me ai na ka bynta iwei pe iwei yangi. Yarap yangi try. Bangila ban im ka jing im. Ka ba pen sngewbha ya ka mon ka ba kui ki jang me. Try shimti yangi kum bangilong. Ngiyai wan. Bat ngiyai wan hakmat jang me. Ha kyrteng Jisu nang pen im nang siu spa ngi pa ni kini baro. Bynta syeduk syaki bam cukut ro. Amen.